Ka seng saiñ pyrthei People's Democratic Front ha ka 2 tarik u Ïaïong 2022 ka la pynbna ïa u kyrtong jong ka u ban ïa aireng ha ka election chief mihkhmat sha ka ïing dorbar thawaiñ ka jylla ha u snem 2023 na Mawhati constituency. U president ka party Bah Banteidor Lyngdoh uba dei ruh u myntri sorkar jylla ha ryngkat bad ki nongkitkam ki la pynbna ïa u Bah Roswell Shadap uba dei na ka shnong Mawpat kaba dang hap hi ha katei ka constituency. U Bah Roswell u dei ruh uba la ju aireng teng ha ka election MLA ha u snem 2009 na ka party HSPDP. Roswell Shadap, kiba ai ka burom, ka jingpynkup burom hi. Khublei shibun, khublei ïa baroh kito ki kti kiba la noh, kiba la don bynta ban noh sha kane ka jingainguh, sha kane ka donation. U Blei un don ryngkat bad phi. Kane ngi pynpaw ïa ka jingsngew da ka mynsiem, da ka jingmut kaba shisha. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin ym pyndonkam bakla ïa kane ka pisa kiba phi ai. Ha ka snem 2018 nga mut ban ïaleh ïa ka election ban ïaseng na ka NPP ha Mawhati constituency. Bad nga la ïaid ïa ka Ri Bhoi baroh kawei, nga la ïoh ban seng ïa ka party NPP. Hynrei na ka liang party NPP ka la declare ïa nga ban ai ka tiket. Namar ba ngam don ka spah. Bad ki wan ba ki kynrun ïa u Bah Da Sket Lamare. Nga dih ma nga ka tiket. Bad na kata ka daw ka lam ïoh ban ïaleh election. Ka daw kaba kin wan sha phi ki paidbah, sha baroh ki nongshong shnong ka long ba peit ho Bah Roswell Shadap un ïaleh election, ïoh u long kum u snem 2018. Nga ïathuh shai ïa phi ba kane ka kynti mynta lada ka party PDF kan ym ai tiket ruh nga dang ïaleh beit ïa ka election. Kam dei shuh kumta. Namar ba ka pynlong ïa nga hadien ba ki paidbah ki ïathuh ïa ka jingeh, nga ïohi ïa ka jingeh jong ki, bun sien nga jaw mat. Haba nga don ha ïing, haba ka wan ka phone call na ka bynta ka jingeh, ka jingshah ibeiñ jong ka paidbah, kiba bun ki nongshong shnong jong ngi, haba ki mad ïa ka jingjia kaba sngewsih, ki khlad hapoh ki hospital. Ym don nongmihkhmat ba kin khmih ba ïarap ïa kata. Lada ka dei katno katno baje, lada ka dei mynmiet mynsngi, nga jaw mat lada katba ngam pat ïoh ban pynpoi ïa ki ambulance ha ki hospital. Ka dei kata kaba pynlong ïa nga ban ngam nym kren dien, ngan ïaleh ïa kane ka election haduh kaba kut. Nga kyrpad da kaba sngewrit kum president jong ka party. To ngin ïatrei lang, ngin ïaid lang. Kynmaw ba pynjop election u dei u barit baria. Ba pynjop election dei u nongrep. Uba pynjop election ïa u candidate dei u kup shiliang, u sem shiliang. Uta uba wan ba ong ngan shakri ïa phi. Tang ba hynrei u dei pynban kynrad u jong phi. Husiar bha ïa kine kiei baroh. Nga kren namar nga don ka jingsngewkhia haduh katta ha kine ki jingïaid lynti mynta 4 snem, nga ïohi lut ïa ka dur ka dar jong kane ka politics. Ka politics kam dei kaba jaboh, ngan ïathuh ïa phi. Jaboh u candidate, jaboh ka candidate. Jaboh ki nongmihkhmat, dei na kata ka daw sa kynnoh ïa ka politics. Ha politics ngan ïathuh ïa phi, kam leh election ym don skul. Ka dei ba ka sap ba la ai U Blei na jrong. Uwei ba la buh U Blei na jrong la thoh shum, nga ong ïa phi, ym don ba lah. Kad lut ki mawsiang lut baroh. Wat ong ba ki briew ki ban peit u Bah Roswell, u ong ba u dei uba duk. Uwei ba la buh u Kynrad na jrong, kynmaw, ym don ba lah ban khap lynti. Namar ïa ka kam nongïalam la thung, la thoh shum da U Blei Trai Kynrad. Nga ngam ju poi pyrkhat ban poi ha kane ka bynta. Hynrei nga ba nga duwai U Blei u sngap. Haba u la ai pat ïa nga ïa ka bor, nga donkam ban trei hok. Te nga kwah ruh ban ong ïa kane, lashai lashisngi Bah Roswell, da ka jingisynei jong U Blei bad ka jingdon ryngkat ki paidbah, phi poi sha ka thong. Ka la dur ka la dar tang shisien pat la kut. Dei ne ym dei? Ngi donkam ba ngin ïeng ha ka nongrim, ngi donkam ban skhem ïa ka nongrim. Ka party ka jong ngi, nga tharai phi lah ban ong ba ka dei ka party kaba dang rit. Hynrei kynmaw ba ka rit namar ba ka don ka nongrim. Ba ngi ong ïa ki candidate kiban ïaleh na ka party jong ngi, ngi donkam kiba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kiba don ïa ka mynsiem ban trei na bynta ki paidbah. Ngim kwah ban shu ïaleh business hapoh party ka jong ngi. Lada jop lada rem ruh ngin pyrshang. Tang ba kynmaw, U Blei u don ryngkat lang bad ka ri ka jong ngi, kaba ngi tip kum ka ri kaba tip briew, kaba tip